Khubor ka Pyrthei TV. Ka Maukenrau Kap Committee. Kaban sedang haka arpunya Tarik mentau benai Risaw Hazar arpulai. Haba ajingkran begala Pyrthei Khubor uba ia kemelang wankar uba di konvener jong ka Maukenrau Kap Committee ula pentip ba an sedang ia kajing pelipat ba ia kini kelumpung ia lekai football haka por khatwei beji minstem lengba ki program Pyrthei. Hakapor arbajino pai sengipan an sedang kajing lekai kaban long hapeneng ke Jongsha FC bat ka Khap Mau FC. Haka arpulai Tarik Risaw Hazar arpulai la play ya kelumpung ya lekai football kabala tip kum ka lead KM Diengdo Memorial First Division Sora Football League Hazar arpulai. Ya kini kelumpung ya lekai kabala long ha SSA Football Stadium ha site so open Sora la play do MDC ka Sora ubat Tita Starwell Khan. Hagani kesni lai dan lang kinong alam jong Sora Sports Association lambat ikun ksiu jong uba KM Diengdo ikong sai hun panbu. Userdar ka site so pen nalor ki weipan. Kidan pratli ki kinhun ki balai shimenta hagani jinga lekai. Ka jinga lekai ka benengkong kadai hapdeng ka Royal FC Persha ya ka Maukedok Sports Club bar ka jinga kun kalakut ha ka jinga khan. Hadian kindia sngi balai ben ujor shibor bahalor ya ka jingbam dan nong hikai science ka KSU Education Cell jong ka East Jante District Unit kala ai kublai ya ka office u Director of School Education namar bakla penbena bakin sa khot interview no halo ka jingduna nong hikai Harimbai Government Secondary School ka office ka DSEO East Jante District kala pentip ba ka interview ka long ha ka arpinyo Tarik mentau benai Risaw. Naga banta ki patba ki bajuin bat ki baju ajeng kershan ban kenti ki film khasi. Ha kini ka kenti na kalang jeng kinong penya ki la pentim. Ba ya ka film khasi ka bala ai kerteng ka daw. Ansa pen ikat do ha ka arpunya Tarik Risaw Hazar arpulai ha biju cinema Shillong. Kini ka film ka daw ka deiro ka bala yok Korea ka khusnam ha ka Prague Cine Award ka bala long dangshen ha USDM Ribhoi District. Kakong wan ri pengrum kabalong kapuran bala pau kmat pha hakani ka Jylla kalai shimenta hakani ka film kadaw bar kalayo khuru ya ka khusnam Best Sensational Actress Award in North East. Kanang banlan na ka jingthiet bar ka jingpenmi ki drone ki bamler ka sarkar pedeng kala pen khre menta ban penmi hino daladi ki drone la jong ki babyang na dong shadong. Shen ka sarkar kan penmi ki kindon menta ka tayo na ka benta ban penmi ki drone ki bakham bha. Ki pulit ka Delhi ki layok kem ya arngut ki runar ki berengketi bantu iki tiar kitar na ying ki nong pang. Da ka bale menle ya ladi kum ki nong tre ki batre ha hospital. Baro arngut ki bala syak kem ki dei ki bana Uttar Pradesh. Layok ban kem ya ki hadien baradon ba ujor shi ki pulit ba ki latu iki jingdang ksiar ba ka pisa. Na ka wei ka yeng ber ki layok rung hapo yeng. Da ka ba ki lej kum ki nong sumar ki ba pej ya ka koi ka khia jong uwei unong pang ubathia pang ha yeng. Laingut ki junior doctor jong Kalala Lajpat Rai Memorial Medical College ha Uttar Pradesh kila syak suspend. Bala pengat yaki haki kendon an namar baki syo ki bahayeng jong wei khna ubalawan ra sha hospital ban pha sumar. La keno baki don kumbasaw ne sangut ki doktor ki berengketi ban syo ki bahayeng asem jong ni khna. La ong ba hakapor baki doktor ki dang sumar ukhna la yampang namar ba upang. Kumta ki bahayeng kala kerpat iki doktor ban nek jai-jai berkelami penban kejingnya hapreng jongki hado bagi doktor ke syo iki bahayeng. Menteri Ramba ke Goa Pramod Sawan ula penmi ya ka hukum balada kinong nya kali ni kinong nya thuk-thuk ki buat. Berkisyak kem balada kami kenu-kenu ke jingja aksiden hasurok. Anam kem tangi unong nya ndrei an kem lang ru iki try kali ne try thuk-thuk ru. Kum tau laong bagi try kali nik try thuk-thuk ki haban pej benya shwa bakin ai wa ya ka kali ni ka thuk-thuk jongki. Ka sarkar Uttar Pradesh kala panjing shai nek khandai hazar ngot kinong hikai primary namar baki pep school klam kanu ka jing pentim. Lalap ka jing pep school jong kinong hikai hakapor baki board penyai district kilai banjurep ha Kylleng ki school ha benai nai lur pat umnai Risaw. Ka sarkar kala rai ban khati ya ka tulop jongki ban nalor kata ki ha ban ai jing shai. Ki board badai pet kila late banjurep hadu lai pau hazar tliki school ha ki nyop san tliki district. Kakena kebarang prasnam karta kabana Agra District jong ka Uttar Pradesh kalayap no namar ka jingmen saw ha ka basya dai hik so surong. Ki doktor kila pentip bakada ko jingyap jongka kadai namar baki kimi ki pa ki penslam banwan ra ya ka hospital bar kamshim la yo ya ka anti rabies vaccine.
Khat sangut ki kena ki bathia pang halala Lajpat Rai Hospital kila yo ya kajingpang HIV balalap baka jing yo jongki ya katiga jingpang kadai na kadaw jong kasnam. Barok khat sangut ki dei ki barang shidap bansha aisnam. Khubor penya jong hospital kila lengo bakum no kasnam kandon yo virus HIV na marhaba ki wan kinong ais ngobha ki bawan ban sinyang snam laju test ki bin pa bin ban pentikena bakim don ya kanu ka jingpang. Ki doktor ki suba bala bandai baka syukur ka tes hendai menta ki dang tokit beniang. Menteri Ketenat Kampung Yeng ke Haryana Adil Vich ulah hukum ya Director General of Police USS Khubor ba udai mensuspend ya laispa nyopu armut ki officer pulit namar ba kim shim lala men pendep ya ki kes ki basa hakapor ka babiang. Menteri ulang ba ulah dep ban panjing syai na kitu ki officer pulit ba ki batokit ya ki kes beper ba ki ben pinsted ya ka jing tokit jongki. Hendai kim shim lale kumta ulah hukum ba de mensuspend no ya ki. Sangut kila no Hezbollah kila yam bat sangut kibai pat kila mensau ha ka jinga kun bat kishipai ke Israel ha kaput ke Israel bat ka Lebanon. Ke Israel kila siat ki drone ha kila kili kitam je kila no Hezbollah ha Lebanon. Ke UN Interim Force kala kerpat kishipai ke Israel bakin ailat sha Khubor ban pinkit ya kibala mensau sha hospital. Kila don kumba khat khandai hazar ngut kibriyo kibala petgrat na Lebanon na ka jaka kaput bat ke Israel bat kila ru ban nang bur shu ha kini sngi banwan. Uwe kena skul ulayap bat laingot kiwe pat kala mensau namar bau dan uwe kena ubana khatsan snem kerta ubala sendrai kulina phang hakawe ke skul hanong ba Sao Paulo jongka Brazil. Kipule kila kemno yapte kena ubana khatsan snem kerta bat ka jingtok ke yu kadang ya shakman. Ka sarkar kala phai ka jing sngolam shki ba hieng asem jong te kena ubala yam bat kumjuru shki ba hieng asem jong ki bala mensau. Dekilangut kinong Palestine kila misha surok halondon man pen I ya ka jingkershan bat ka jo kapor ban pen pau ya ka jing sngolam jongki ya kinong Palestine ki bala yap bat mensau ha Gaza nagadaw ka thama ka bala ne mentala khat prasngi hapdeng ka Israel bat ki Hamas. Ka sarkar kala pha kumba 6000 ngut ki officer pulit ha ka jaka ba ki pat ba ki alum. Hadu menta kila don lai pusangut ki bala syakem. Ki Hamas kila pelanyo ya ki arngut ki temen ki bari kinong Israel ki bala syara bor hakasngi baki Hamas ki her thama kensan ya ke Israel kata haka nyautrik Risaw ar hajar arpulai. Ke International Committee of Red Cross kala IT yakini syaka sarkar Israel katba ki lok jongki pat hadu menta kidang don hakti jongki Hamas. Ki Hamas kila pelanyo yakini namar ba kila temen berkakoi ke khia jongki ru kambiang. Kawai kedai kabala prapusan senam kerta berkawai pan kaba prapos senam kerta. Kishipai ke Israel kelak pa apalat bantur no Gaza ban khenra naphang yikile no Hamas. Hendrai hadu menta kimpat yo hukum berkidang apsa hak hapu jong ka Gaza. Kishipai Israel kila ong ban menta ka kenti ken hab ban khrwet ting bet ban penduk jat ki Hamas lem kumta kani ka thama kan empoi shanu ru. Menteri Sarkar ke Israel Unir Barka nama hamting baka Israel kan penduk jait sendan ki Hezbollah na kani ka sla Pyrthei. Lada kadang beteng menle ikam pentrium hapo upu usam jong ke Israel. Ula kena ru baka Iran kadon jing temu banyon ya ka Israel na barok Kylleng. Hendrai ula ong baka Israel ka Kamstead ban le shwa ban yaka. Kalsa priang kadur baka video ka bapin baka don kadak mong hau pedot jong Presiden ke Russia Vladimir Putin. Klami ru kajing akran ba Putin ula yo ya kajing pang kendek syadam bala haban sumari hapo ka intensive care. Kadak mong hau pedot jong Putin kala kalalong kamat jing akran. Kalangut ki officer pulit kila yam ha kajing syahir thmakan san ha kirunar ha Guerrero ha Mexico. Kakenhu runar ki baking atiar bah kala sendrai kulina phang ki pulit ha surok ba. Na pedeng ki bala yap arngun ki ki babat ya ka kerdan ka bahe. Ki pulit kidang thwet ban yo kem ki brio ki beran kti. Ka Guerrero ka deka wain ki Jylla ka bajur bah ki kampentrium ha Mexico. Ki pulit ke Israel ka kem ya ka actress ka badai ru kanong Tremon ngau bah ka Maisa El Hadi na marba ka layaro ki le no Hamas ha ki jing tho jong ka ha social media. Ki pulit ke Israel ki lalam bakla penmi bun teli ki jing tho ha social media bakla layaro ya ka jing hiat ma ki Hamas ya ke Israel. Ke El Hadi la syakem na Nazareth. Ka sarkar Sri Lanka kala menjur baka Sri Lanka kan ai visa ya kinong India bari kinong songshnong jeki rio teli kiri bakin yo bandrung ban mi lai lut Sri Lanka. Nalor ka India ki wei par kiri baka Sri Lanka kala menjur ban ai visa ki kentup ya ka China, ka Russia, ka Malaysia, ka Japan, ka Indonesia, ka Thailand.
Ka Sri Lanka kadang yakun mentah ban kentiu ya ka kam jengok kai Pyrthei ber ka khmi renti ba mentau snam ar hazar ar pulai kindan kumba ar million ngut kinong jengok kai ki ban le cha kategori. Menteri Korbari ke China uwangi unle United States ban unsa South ngi. Ka jingle jengu ka long banyak kedui ki he sarkar jong United States banyak keren. Halor ka thma ban ke Israel ba ki Hamas. Handrai ampshim pala ban pentikna bla unya kenduk nem yo President Joe Biden. Naki ar phongot ki brio ki bla yo ya ka jingpang monkeypox sa Vietnam khat prangon ki dik bla pentikna ba ki don ya ka jingpang HIV. Ka sarkar Vietnam kelas lang man perking bahamenta ya ka rong kami jong ki brio ha kategori khnang ba kani ka jingpang kan am sa priang. Menteri Rang Ba aduk ke Cambodia uhun manet ulap lepat ba ya ka hospital ka ba he tam ha kategori ka badan hanong ba Phnom Penh. Ka Techno National Hospital ka ka hospital ka ba he tam ha Cambodia ba ka dan hadu shpawajar jingthia ba kala biang lut kitar ban sumar na ka banta baro cai jingpang. Usembut Menteri Rang Ba aduk ke Denmark ubadairu Menteri Jangkatan Economic Affairs Jacob Ellemann Jensen ubabadru ke chairman jangka Liberal Party ulapin bena ba un ino ya ka kamsan Pyrthei. Ulapin bena ya kani ha ka jingya kran bekila Pyrthei Khubor. Ar phongut ki brio kila yap pat san phongut ki weipat kila mensau ha ka jingya tengku ka rel kit mar bar ka rel kit brio ha bhairap upazilla ka badan ha khapsar jakanong ba Dhaka ha Bangladesh. Ka jingya brio kala banang kiu namar ba haduk mentaru ka kunhun ki balik banyaram kidang yakun banyo asei ki brio ki basha ban ha ka rel. Ki pulit kila yok menkem yo pilot ubatmu ban pelip ya ka engine jong ka lingsun ha ka por ba kadang her hasun. Uniu pilot ubala syakem dei setia ubadan ha ka kam. Handrai udah bertemu bandai San Francisco. Handrai ulah syong hajan ke jaka basyong ki pilot bat kensan ulah persyang ban pelip yak engine jong kaling sun ka bami na Washington bandai California. Handrai ha ketika por kinong tri ling sun kila yok ban patan yu. Begitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi. Kublai.